sun Iapom ka US bat ka Philippines hene ka si baar kila penlong ya ka jingyat pahara bat kilan met ringkat lang hajan ki benta jong ka duriau South China Sea kabadan hapdeng ka jingken at ha ka ba kiling sun Iapom ka China kila siat ya ki bom jing maham ha usnam baladap ban Pynher krat ya ka we ka ling sun ka Philippines ong ki he sorkar ka Philippines kane ka jingyat pahara bat kilan met hapdeng ki ling sun ha ka than Scarborough Shoal ka badon ka jingken at ka bajur bha ha ka than shate sikngi jong ka Philippines kadai ka baning kong da kini ki paralok bayate kula silaslam bha na do presiden ka US Donald Trump ula shimti biang ya ka kam atli kiling sun Iapom ka US ki Air Force B-1 bomber bat lightly kiling sun Iapom FA-50 ka Philippine Air Force kli shimentalang ha kane ka jing pahara bat jing kilan met ka batang shipor ka bakan thup ya ka jing pentebit kumno ban khanglat ya kiling sun ba persha ong ka Maria Consuelo Costillo nong aiktin ki sipai sun ka Philippines ha ka jingkren bat kilat pathai kubor ya mentahi shamlala ban tip mador ya kate ka jingyat pahara bat kilan met kale kendu ya kano ka jing na ki sipai China ki ba pahara ya ka Scarborough Shoal kane ka jing kilan met ka penet jing mut ha ka ban pen bha ya ka jing atrelang bat pen bha ya ka jing tip shaphang ka jing long ha ka sun breng bat ban pen khlan ya ka jing la ban pen net stet ki kam ha pedeng ki atli ki ken hun sipai sun ong ka trat sipai sun breng ka Philippines ha ubnai nai lar jong usnam baladap atli kiling sun sipai sun ke China kila her shajan bat siat daki bom jing maham ha kalenti jong ka we kaling sun sipai sun ke Philippines ka bojuyat paharaman ka por halor ka Scarborough Shoal ya ka bala penrem ban persya jo da ka sorkar Philippines ong ki he sipai